Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Phi baro kini kiloki kubor bam takas ni. Alor ka jingja riura por badang ajikran ka kong ampareling do. Kertong MP ke NPP na shelong si badan ba perta hau pra. Re ala bentem no adien bagi pulet kilara no ekitu ki brio ki bakam le sungshin. Na kaliang uba roki kala uba deu charmen kom sning tau dorbar. Aba ajikran ba ulat pada kubor layak tu kabali kong ka riura kala ajan sedang. Kadaya kapur bakadang ajikran ka kong ampareling do. Akajing yalang joka parti NPP habis ni. Ala bantem na kajing don jeki pulen. Uba roki kala tu na kaliang kom sning tau dorbar. Kasokya kani bakam judan juja menu bat kadai tang kajing ja kabarin. Bat umkwa bakadai kajing ja kan he. Lade bat kut no. Namar baro kite kijing perta slogan. Hala kijong kijing sultanan. Bat kimdei kita khat joka parti dari kidai tang kipat ba kibala associate kawyang. Uba roki kala ukwa baki pat ba baki seng. Kinya puro markeliang bat umnumi jinguri hura bat kinong yalam parti baper kide ban klet no umde ban penhe ban penne jingsok pilkut uba roki kala pi halor ka to ka jingja menin ya ka mana kan yang jonga ku chairman ngadan lang to ka meeting mala penya da ka parti NPP te ngam sem poi perkhat na kaleng jonga ro ba kingdom na ki wei pat ki parti ki ban keren lane ki ban parta ya ka slogan ka jongki te namar ba apo snong jongi ngibu bai la ka jong ka timing man pelong ya ka meeting party jongki namar duk mstek program ka long ba sipo baje ka de ka meeting party jong ka UDP sibi steng ibu ya ka meeting jong ka party BPP bat south steng ibu ya ka meeting jong ka NPP te baro ki meeting ki long ki bia ya bai ya MT idon i jing thut khambiat wat ak meeting ga manungkong jaga UDP ru ma men ba i sar men ba ikran don ki ba penthut na kaleng jong wei brio ba hak por ba idang kren mai usu ong mai hau pra te hadin katu na kaleng jong i kum ki nong pania jong ka committee la lek man khot yu hadin bala khot yu bulawan te ladan no kajia compromise kajing pamap na kaleng jong te la kala kut no te kalayai no committee kam don chu kan no te hadin kawan committee jong ka BPP te meeting BPP ro kalong banyak baik ya MT internet ba ka respond jong ki bai ba ka komwan jong ki te kamdan kano ka kundum kanram ka huri hura lane ka jingya penwit ka jing penwit ka jingya perta nang tai hidon bela ka jong ka jing perta na kaliang jong ka party symbol ka jong ki da next hadin ka jing one pelong meeting sa NPP pat south sting pat te dengar ngadon mentalang itu dengan sudot don ka jing sngau khandiat namar hakpor ba ikren ikong amperin ibade ite ikotong MP jongka NPP tekat ba idang kren idang concentrate ke jing kren sumi kansan ka surna kendong suong baik hau pra te sipor kala ja hadin kami the second time hau pra te ka penlong pat yangi bandon lang tu kalau ba penwit ya ka ke ba idon kata ka jutmu ban penchai na kaleng jong i jadi ni marta katau jana kaleng jong ki volunteer kila tarno ya tu brio ba perta au pra ila tan sabar ba lawan simtin untuk kulit tinglala na ban atem ya kata ka jing kenlum kenlam ka jing yadei ba ite ikam ibaret dan kalian jong aku chairman jong ka musim tambar ku noilam jong snong rahwe ngakar pat jur ya kini ki political party ba kimdei ban ya thau lane kimdei ban ya bu not lane kimdei ban ya perkhat thais new ya gane ki jingja ka baja ni apo musing jongi amar habakut hi ki political party ki don la ka jong ka thip ka jong ki ban panchai amar kum kini ki jingja aman la ki meeting sa jon hi we atno telada mangi kunong yalam ki pasta la tangi ya thau ya kani ki jingja ibaret te kemut ni poisno ni dei pramangi jai ben rio baret pai ni dei pramangi
te nginem bu not la ngin bu thau nginem bu not la nginem bu kano ka jing thai ki political party ba kim dei ban ya thau la kim dei ban ya bu not la kim dei ban ya perkhat thai sniu ya kani ki jingja ka baja ni apo musnong umsing jongi amar habakut hi ki political party ki don la ka jong ka thip ka jong ki ban panchai amar kum kini ki jingja haman la ki meeting ki jan hi we atlo telada mangi kunong yam ki pasta la tangi ya thau lo ya kani ki jingja ibaret te kemut ni impossible ni dei pramangi jai ben riu barit pai ni dei pramangi te nginem bu not la ngin bu thau nginem bu not la nginem bu kano ka jing thai sniu la ka min sim sniu ya no te na kaleng jonga kum charman nga karpat jur ya political party haino i meeting i baja kum kini ki jingja na karpat e phi ba pinam snow bha ba nem thau ka e ru amar ka jing long brio bon ki jing bakla niadon mat kum churu na kaleng jongi kum ka taun normal bu hani po snong jongi bun bangi sya bha ban sya pen bun nam ha kinu bantah te nang ni smat halor bami kim kini ki jingja na kaleng jongi ka taun normal te ngin saya step by step haju ko por ngin sa simno da ka lenti da ka bangin perkhat no da ka komiti banle kum no khanang ban nemi isu kum kini jingja hadin habot te bat sai sin nga kentu ya barok ki political party ki badon hapo jela jongi da ka man sim ka bok ya nga karpat jurba snubha ha ka meeting ka pelong da NPP menin sobha wan nem ya bu not sobha wan nem ya tho ya klet no ya ki belanja menin to ai ba ka parti jongno ro kade ka parti jong ka bri wan ya tra par we namar pidon lagi jong ki manifesto jong phi ban panchai ba pidon ka jong ka right ka hok jong phi ban panchai te na ka leng jong nga su ka pat ba nem ya tho ai ba kano ka jing ya panchai na ka leng jong phi ka parti kan long hi ka ba jai ha kano jaka lani ha kano ka strong lani ha kano tha besi bon ba eta ka jing to ba na ka leng jong ka jing dei bat kani ka jingkren na ka leng bisi te kumbangala de batai mene ba ini ide ikam ibaret ini ide isu ibaret isu hata kadur ke bangin yale na ka leng jongi ka tano bar bat penba ya kano ka kam ka ba don ino jingwet te den ma ka daw longa karpat ki board district ru ba halor kani ka isu ibaret ban long kimdei ban pen saja than ya kitu ki nong chok nong na marki ki dei ki khon ki rayot ki jongi hi ki dei ki do snam jongi khasi hanyo trep hi te den ma ka daw kum kilidar ngi don kam ban pen skok thu ban pen shaya ki la ne ban pen ko ngu ki banam don shu kum gane ke jingja ai tinga karpat ya ki board jo district ba kin dei ban bu than ya ki dong section ki ba kta ya ka imlang sa lang jo ki la ne ki kta ya ka ying kasem jo ki kane ke dei ke banta ya ka bangi na kalyang jo ki kum kinoi lam